te mentang adon hang ne hawa kan si te ngawan hang ne ban wan kwai hakan ka jaka kadai kasin ka baning kong yang ngaba ngawan ban kwai hakan ka jaka ban ngam ju melin meno ban wan kwai hendri kadai kasin ka baning kong yang ngaba ban wan kwai hakan ka jaka te haba bi peje kan ka jaka kalong ka ba ma ba hadu kata tang ba mentarang dai ka ayom rang te ngatharai dang don ka jing suk jing sengan yangi kinong wan kwai hakan ka jaka enda tat lah slap lada pi kumbah kelawan kiu hakan ki mau pilahap to japo ka namar ka jakaru kalong ka ba ma bahadu kata peje ka riat mau hang ne kayang nadu sya hadu sete sya lor jong kita ki klau pej ka jing jeliu ka te la ima sya ban pej nam tip hadu ka no put ka jing jeliu hendrai da ba tang su pej hang ne te la isar kai ba ka ru ka long yong mar bala jeliu palat